Hadian sapu prakenta ka jingbo por jangka Khasi Student Union KSU na uchairman jangka MPSC benshai habade bat kerukam thep kam hapo ka te katanat na mar ka jingdon ka kinrum kinram. Na ka jingekhi ka KSU Employment Monitoring Cell ka balapin long hakmatre kam jangka MPSC halor ka jingbam shai ka rukam thung kam ba pinya ya ka exam hapo ka te katanat bar ka jing pertapin ramyo uchairman ba secretary jangka MPSC na mar ka jing le bam patyaw jong u ya la ka jing dawa jang ka seng Henry hadian ka tu ka nikin ta ka jing ya shong ya khi jang ka seng na kalyang uchairman jang ka MPSC uba PR Marwen ula khat banya kren bat kinong ya lam jang ka seng hadian ka jing ya kindu bat uchairman ha ka jing adon lang bat u secretary jang ka MPSC na kalyang uchairman ka jing kwa ka Employment Monitoring Cell ka KSU samla ba Ruben Najir haba keren cikila pathai kubor ula ong baka jing kindu bat uchairman ula pinte ba kubor badan ka jing bakala bat ula minjur ruban pelai pat ba iki marks jong ki samla ki balai khonya ka exam MCS hakane hi ka janmiet jing kindu mentang sing bu chairman jok MPSC kumbang ila kumkaseng bakal adawa ba don kam biya ka MPSC bakan pelat iki marks jong borok ki candidates ki ba apply ke MCS nakaliang joka chairman joka UPSC secretary kila idon lang bakila kubur ya kata bakila ong bak sibet janmi hi kita perlat do iki marks jong boro ki candidates ba apply inan namta kani kam MCS ya kitu ki bala pas ba kitu ki bampat ba khamyo ru ya boro kin perlat ka marks te kum kaseng ni labu sakawi ka mat jingdawa ka badai bat ka kam MPS kumba PE ba ka official notification jong ka MPSC kalong ba kin khot interview tang ya ki khot interview tang ya at pnyung Henry kidi ban khot kumba sapuar sapulai ngut kal kum ka issue halor tai benda nilai ekran nilai sat Henry khadu khadwai nomor ba idon illegal complication ki ong bakin ipor ki kindiat singi kindiat kenta bakin sapentip ingi hadin janmiet halor kata ka benta ka seng kal abaiban ba don comeback ban khot ya ka interview kat kum bala buh ka advertisement but ibenta ibalai ba habdi ka post of statistical officer kipen pau ba kadon ke jimbakla na kaliang ke jongki kum ka seng nimla ban chanya ba kumnu kum kat kum ka APC kadang la ban bakla ki ai daw ingi ba ki ong ba ka advertisement ka dinam ta art post ni ki bakla ki kadon ka clerical era na kaliang ke jongki ba ki advertise tang kawi ka post na kaliang geseng ngim suhun ya kata ngi pha pini ki kot kisla boro bat kiong makin sa pha ingi bat ngindang yai up ya kata ini jingle ijongi mentas ngi ini tang idak ibarat tam ban kan sio ya ka MPSC ba nangni syakmat ngimdi ban i kini ki jikundrum kendram na kapor sakapor ngi i bagi juan bagi kena ba apply kam ki jumat na kapor sakapor ini di tang ijing le ibarat ijongi ban penkendet thia ya ka MPSC ba ja ka sarkar hikum ju endrai ngan ong yo pi kawai ba kum kini ki jingkundum kendram kidang yai don ba namar ba kat pat reform ya ka MPSC kat badang don hi ki chairman ki executive members ki badai ki political appointee kum kini ki jingja kidang yai long na kapor sakapor nakaliang kaseng ki kindiat singi ngilit bu ya ka jingdawa kamat ka sarkar cela bangindawa badon kam ban reform ya ka MPSC akibabun menta kimat ki banengkong banweng kita ki political appointee boro bandon ka eligible leaders ka babiang akipus MCS MPS baper ngi bak recruitment kawan sisien ki sansnem sisien ki posnemendre ngi ong ba kidi ban manusnem ni dawa ba bali kita ki UPSC candidates kim jumi na po ka jilla ka jungi kumnu kinmi habatang ka MPS ru ki MCS ru kimi sisien sansnem kani ko lokop ka training ground ki bakin kra ki ya ka UPSC tingi indawaru ba ya ka MCS nang ni sakmat di ban pinmino manusnem bat kiwi ki benta ba bun singi ki advertisement la sandriusnem ya ka post kim jula ban pendap ni dawa ba nang ni sakmat ba ki advertisement ki balat hapo sisnem di bandap no recruitment process lagi ni kindiat singi inbo kay ka jingdawa ka jungi hakmat ka sarkar atau pikili ni pernah
pet ya kata ngila ekran inleng ngi I nakaliang jong u chief minister ula batai ngi ba ka MPSC ka follow ya ka UPSC pattern Hendrei ngi ong ba ki follow yo UPSC pattern tang hakanam ne hakaleta and spirit namar ba kat kum ka UPSC ka personal interview ki lebe under camera Hendrei ya ka MPSC pat kamdon ya kata ngi batai syai ba beli fitiang ya ka kamera ki ong ba ngiting baki ya ka credibility ya ka integrity jong ka MPSC Hendrei ngi ong ba ada pipi khot pinting beli ya kata dan ka menting kata ya kata di iwi mat bengin yo bangan keren bat nakalian ka MPSC yang ba namar ba kimpat sim ya discuss halor kata Hendrei kinbu ya kata i jindawa ke jongi bandan ban penun kini interview nam tagi grip di belong bayan de kamera kinsim ya kata kara hadir cu batai pimo mentala don ki political appointee kindon bet kani katai kandon bet ka jingya ka jingkongo daladon ki minister ki bapa ki ni kwa ba ki nuki members ki bonan pok MPC kedi bandon ya kata eligibility criteria ka babiang menta kumnu pila ban conduct examination kumnu pila ban perkat kumnu ban penbiang ya commission haba pika qualification jok pika bat biang pipin conduct exam juki MCS juki MPCS ini ka qualification jok pipat pilih tang graduate kata kapot biang tinggi kwa bak ka system jok ka MPSC ka ban change gidon kam reform ya ka MPSC Hendrei kum kini jingja kindang ya si ya man kapor nomor ba to akani kenti bamtang ila obat ya Hendrei kidan pat bun ke ba baladap kini kidiat sam baladap ba dan kini jingja ke ba turmur ke ba bakla tang kumanga batai pi ba kad ka MPC kadang don ka jing bakla clerical era haba ya ka post ka biki ong ka de ban yo art post ki advertise tam si post ngintip kata ka de jing bakla ni ka de jing lek kenang Hendrei nakaliang juki ki pini ba kadon kum kata ka advertisement kadon kum kata city na ka department ba kidon atli ki post Hendrei kum kini jing bakla kum ka seng ngin mla ban singap bat kidi ban rectify nakaliang jung chairman ru ula kongo ba unsa rectify ya ka jing bakla ka jungki saki lat patai kubur bat ing ya pet ya kata Hendrei hakabadai bat ke jing dawa ka bakong santam ko jungi ka de ban pelat ki marks nakaliang ke MPSC kala kubur ya kata